Na Rympei U Hynñiewtrep ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hakawai ka jingjia ka ba ishar khai ba ka bala jia ha Andhra Pradesh haka khatwai tarik bnai basaw arja punriu kawai ka kali BMW kala thia baroh kala sha'ban hadien bakala sha'ban haka mixer tanker bat ka kit fly ash haka ba la yap no ubanya jong kani ka kali yu bala yap na tip kyrteng kum ubi Srinivas Rao ubalong ro kum muktiar jong ka high court ubi Srinivas Rao udan hapoh ka BMW baroh udang wan na Amarvati shah Hyderabad hakapor bakala kani ka truck mixer tanker kabala ban no ya kani ka kali kipulit kilaong bakani kalajya kapor kumba saw katsan beje hadu saw siteng ai permit ha kanchi ka charla mandal NTR district jong sarokba na Hyderabad Vijayawada nakaliang kipulit kila pendan kamru daka crane baka GCB ban ra ka mixer tanker hakaba lapha ru ban le no ka postmortem ya kamet yap jong muktiar